kubor ka di kapor ka long. Blei long ubanyau shiliang khmat. Yanu rut. Ulong Blei nyau shiliang khmat yanu rut. Ka Bible hang ni ka ong. Haka shiti shiki nong room ka lanong ka ba kendai ka dekat ka ba katway. Namar haba ompat syom lakaya ketiki kun. Haba ompat syom lakaya ketiki kun. Lani kimpat syom lalek ke ai ru ka babhala ni ka ba sniu. Haka ni ka perfect. Handray day Blei ken. Uta uba lale isn ai yaki. Haba ompat syom lakaya ka ni ka perfect ketiki arngut ki kun senrapt. Ki jong ka Rebecca sngap kan ka ktien ka jong Blei ka ong bahaba ompat syam lakaya ki syang ka perthai lomne kimpat syam lek ka ai ka babha lane ka basniut ba anyo penek ken ya kata ka jing tmu ka jong Blei kat pakum ka jing jit ka jong hi margata uta ubabe lani uta ubamon Henry uta ken ubalakhat de Blei ba isn ai Namar kata Blei long banyau shiliang. La thoru hang ni buta ubashua unshakri uta ubakadu. La don arngut ki kun sanrap jong Rebecca uba ukpa jong ki kun ulong Isak. Bat kini ki kun gelong Jacob ubakadu baru iso ubaningkong. Bat hang ni ke Bible ka ong ba uta ubaningkong iso unshakri ubakadu uta Jacob ken. Baladangi perkat ya katan sukum bo Blei ule shiliang. Blei nyau shiliang khmat. Dan napadang jongi hot haga jingi kendu jong ka jing em. Sukum bo Blei ule nyau shiliang khmat. Nyau kortan. Yaki wei ule bha, yaki wei pat le bha. Sukum bo Blei jongi ule bha ya wei ule sniu ya wei. Sukum bo Blei jongi ule isen ai ya wei, but ule ben ya wei pat. Ada dan bereng jongi ke basyak skor ke tin ke jong Blei bat pisung komba shisha kata ke jing ban kia jong ke jing kendo ha ke jing em ke jong fi so komba Blei ule nyau shiliang khmat Blei ule shiliang Blei nyau kor ya kata ke jing em ke jongi em kum kamlong kum ta ketika Bible on shai bahaba kini ke arngut ki kun senrapt jong ke Rebecca ki yele tma hapo ka kpoh jongka ki dia kynjat uwei ki le tma ya ban excite ka ban ya persang ya ban mi manu ban mi shwa na ka kpoh ka jongka bat kata ka tma ka long na ka banta ban yo long ka jat ban riu ni ai mu yo Blei ban nat du ka kpoh le tma Henry ga de jing tmu ga jong Blei ba utau ban ningkong eso shakri utau ba kadu is uta Jacob ken ukun jong Isak badu ni ukun uklalong ka jat ben riu Israel hadu kini kesngi nya aingo yo Blei ba kini tien jong Blei ka ong na marga taki kun hapempat syam laka sa kabartay bat hapempat syam lale ya ka babhala ni ka basniu Henry ban yo penek ya ka jing tmu ka mayan Blei ka jong Blei na mar kata ken kat bakum ka jing jit ka jong Banom la syuk ban pankala ba ka day ka jing tmu ka jong Blei bo Jacob ude ban yo long ka jat ban riu ka ba kambah banyu iso na mar kata kam day ken ka jing le jong ki ba kimpat le ba hal ni ba sniu reu Blei yo ban pene ka jing jit ka jing tmu ka jong kadon ka jing tmu ka jong Blei ka ba kraw na mar kata ngila ban kali hatu Blei ule nyau shiliang khmat yo iso ule kambah banyu Jacob hang ni Blei ong yu Moses yauta ubangale isn ai ngandale isn ai ken yauta ubangan isn ai ngan isn ai ken but yauta ubangan le isn ai ngan le isn ai ken Blei ong ro hau faro na margata hakmi bangan yo ya lap ye ke kerteng ga jonga haka ba ka pateng ben riu baro ba ke perthai baro ka we gan yo tip ye ke kerteng ba krau jonga na margata ken Blei ula le leng ba ufaro ban yo ya lap pakeleng ga ba kot jong ka perthai pateng la pateng ben riu hadu kini ngisnging ya lap ye ke jing long do not ka jong ufaro but non polite ye ke jat ben riu Israel ha ke jing lam go jong Moses but Blei ong bangan yo ya lap ye ke kerteng ga krawo ga jonga kom ta ken la pen no ye ke do not ka jong ufaro
Namar kata ka shong ho blei ba ha ba krau ba tiplot na du shadu. Ya no ba umwan ban ai ka jing isen ai. Ya no ba umwan ban pen e ka do not. And ray haka ba kot ing sngo tu shai. Namar kata ka jing e do not palat ka jong faru ken. Bo blei se jet sendon pen long sendon yu. Ban nang pen e shishu e ka do not ka jong u. Namar ka jing e rendang ka jong u. Namar ka jing bom pendam ka jong u. Namar ka jing le ben sat ka jong u. Ya gi breu ka jong u blei. Haka ba kut hiu blei pen e sendon ni ka do not jong u. Ba leng ba ka ka jing pen e do not ka jong u blei yo faru. La yo ban yalap patang la patang ben riu. Ya ka jing krau ka bor ka jong u blei. Bo blei plai lui ki kon Israel. Kum ta kam dai kata ka jing nyau shiliang khmat ka jong blei. Kam dai kata ka jing le shiliang khmat ka jong blei. Tu ngin pai yala de. Ngin jet yala de. Ngin wat ka khmat ka jong blei. Ngin penret yala de. Ngin pla sho blei. Bangi long ka kendau baka bau dau berta shisha ka serdab jot shisha king. Han reu bleu long blei ka jing shisha. Thau shiliang khmat yano yano. Wiet yang au wiet ya fi. But namar kata kita ki kon senrap te ki haba kita don ka kpoh jong ka keme pampat syam lakai ki lane keempat syam lale ka babhala de ka basniu and rei bo blei unyo penet ka de jing tumu ka ba mayan blei ka jong u but namar kata kenya ka bo legit lupa ya ka ban yo long kata ka jing la isn ai ka jong blei namar kata blei thau nga ba de firu ai bing nai ti la de show blei pai ka don show blei duwai show blei de was ngongo om ye ka ban knyum yo blei om ye ka ban penram ye ka ai ka bo blei le hangi rengin ai ngu kenya ka ba bhan ba sniu namar ya ka ba sniu yo bo blei it ki breu usnang sempat Tonyo ko re kajeng senang ki sempat ka jong blei. Mariau tau bo blei senang sempat u i jadu kata-kata. Mari kata tuat nyo wat sengau i kajeng senang sempat ka jong trai. Tong inai ngu kain bo blei long ba ba. Blei ker ku ingi. Bo blei ba mon ban ai kajeng senai u ai. Blei ba mon ban pen roi ban kentiu la ban kentiu. U blei ba mon ban pen her la ban pen her. U blei long ka hok ba kajeng shisha. U tau i kata rajur ka ba dai piang ni barok ka ban sem ka ba kodor. Ngipat kum ki breu ke jong blei ni donkam ken man pai sho blei ban yet yela di ban ai ngo yo blei do blei ker kuing ab de fi om utawa mon lom ni utawa pet han rei utaken u blei u bakot om uba mon om uba pet han rei utawa bakot yang ab de fi ken un pendep yela ke jong jing tumu blei ker kuing fi ake karteng ke jong throha jong au Jisu bris blei ba em jong ba jong pi apply in ke kubor to ai kan long ke jing ker kuing fi na ka burom ke jong u amen sikindu pat ka wei ke kubor amen